u rangbah ki sha Raliang, te ruh ki u paralok na Padu, paralok na Lamin, u paralok na Amutong. Khublei nga baroh lang ki ah ki thaw. Mynta ka election. Hynrei ki kyrtong ki dei nga dang pura, ang pura, ap pynmarun ki rangbah, ha ju pynken chalong, pynken spah, ha man leader, ha ju ngeit ki sngi ki jupro, ha ju kti ka hok ka jong ki. Hynrei ngi ïa ka nongrim, ani adi ngi paidbah ki nongkyrshan ki ïa, khamtam ki border na i. Ka daw ato amai ka kam u Rahul Suchen, ha kita ki kam seng bhalang kaba a. Khamtam ki paralok ang koi khynnah hi. Ki kyrshan ha kine ki ah ka bor. Dang ka por ka khih kiba ong ngat kiba moskia. Dang ka burom ha u rangbah shnong u alang u mah ka jingïaleh ka shyrkhei. Ki man mai ki rah ka tari, ki man mai ki awri, ki ka por. A ktien ngi sa dang ka sliang, a ktien ngi sa dang ka wah ngat khynnah hi. Ka jingïaleh jong u paidbah jong ka darang ka Amkoi nga por khynnah hi. U rangbah shnong sakhi kata, dei ïa u MDC jong hi. A thong ha kine ki nongkyrshan NPP. Dei ïa u MDC jong hi. Hamla katne a ong ngi sa marwah kyrshan Rahul. Hamla lei por ani marwah het hi hi, na por ïa ki i por moskia. Ani sa marwah no siti MDC, ju share ka hok u paidbah. Katne wan a thuh hi, shen shen. Katne wan de rangbah bapli, a thuh ka sien, a thuh shi sok shi sien. Madam ki ka sien, madam dua wan, a kam don ïa burom ni kata ka tiang jai ka tourism. A kam don ju khana ïa burom ni, ka bri ka ma ka dua wan. Hynrei ki thaw snem ki da lia, ki pyrmi kam ki snem ki da lia. Ïa a diam ko, a di ko ko rest of the sea. Ama ka jingjynjar ka. Ka por lockdown, ïa kwah, a kwah, a ong ta kwah burom, a pynkynmaw ka por lockdown, a pynkynmaw hi ki paidbah. Ka jia i por Amkoi, i por Dawki, Darang, Bakur, Lamin khynnah hi. Ka jingjia, u kui u pathaw ne ka judu, cha chui cha hat, ka lockdown khang dam. Hynrei ha por man nongïalam seng bhalang Rahul Suchen khynnah hi. A thoh ka mih ka kot sha u Conrad Sangma. Ong ka toh ka por ju wui kine ki chui ki poh Bakur, ka chui ki Dawki, ka chui Tangren, ka chui ki Iawmusiang. Ba la dep thoh ka jingthoh lyngba ka seng bhalang JSU. A wui shnong ki chui. A u tong shu rangbah ki shnong ki khynnah hi. Win a bi kyrpad sa shak saw shnong Padu. U ai u te u phone ïarap ïa u pynchri na Padu. To u Rahul Suchen phone u SDO, ong pynchri ki leh ki kit patha ki kit u ha di chui ki poh Iawmusiang, buat chui Dawki chui Tangren. Kita ki kam ki sop sop ato te kwah burom. Dei ïa u nga ma u paidbah khriw kine. A ktien nga, ïoh ngeit kita ki leader, a ktien nga, ïoh ngeit kita ki bor sah bor tum ki sngi ki poi. Ma jia a rem Rahul Suchen ki Amkoi, ka jingsahbiew kaba shyrkhei. A dung ki sung. A ngeit a tine a bot ta a leader NPP UDP. A ngeit ïa lyngba ka committee shnong, a ngeit ïa lyngba ki paidbah. Aw ba lia ti ai kam ha burom khynnah hi. A lia i kam ha kwah sngewthuh ki imlang ka sahlang. A lia i kam i um. Ama ka jingkordit ha i ki nongkyndong ki war. Ma man u MDC u jong hi. Ki bok ki ïa ki psi ïa wan di ki ki bok District Council. Ïa toh to shuh ka kam paidbah. Hynrei ïa toh nong ai ha ki paidbah. Sa kane kwah to share ha ki la ki bi tiket UDP. U Rahul Suchen, naduh pynthikna nga ha jong beliah election MDC, ngi ba thuh kontrak tuan. Aba liang tuan shi engineer, aba liang tuan shi bor bhalor, ha ju shie, ha ju shna, ju shie footpath, ju shie surok. Mat shie khnang hi, ama nong shuh ka hok u paidbah. Bad u dak jingkylli khnang hi. U dak jingkylli shlong. Thoh na pyrdi ki kyrtong ki leh MDC bynñiaw. Haduh katne dang ki kontrak ki. Ram ki sahtuh ki shuh ka hok jong u paidbah. Ma i paidbah sahtuh hi. U ai ka nongshong mat u share ka hok, u ai ka nongshong mat u share ka jingshisha. A ki beiñ, a ki kynnoh. Ha ki te gong ki leader u Rahul. Ngi ha ki paralok. Ngi ha ki paralok. Ba ong te ha ju wan ngi snoh ngi ha man leader hi. Te ka ma ki ai shong mat ngi ki pok ngi ka chnong hi. Hynrei i ki toh ki nongpynsah. Ka jingeh ka jong i, ki sah ki poh Amkoi. Ki skelang i ki paidbah. La toh ka jingeh ka jong ngi, pyntoh kine, pynsah kine. Sa kylli kwah ju share kine. Ong ki ka jingmut u man u MDC. Ngi ka lynti ne ong ka rhen ka dei. Sa kylli kwah ju share. Ka jingeh te ong koi. Ngi da por sa por, a thuh ka lad ka rhen, ha ju promote ju kyntu tynrong, ha ka tourism, ha ka sub center, ha ki ong ba, am ba am de, bad khamtam ha ka surok ka jong ngi. Da ka share na ka por sa por, ïa ka surok ka speed ka jong ngi, ka da dih na ka border area scheme sa dei la share hi paralok ong koi. Ki pynngeit ïa ka surok ki bot PWD department. Ma dei ka nongïasaid ka jong ngi, ma dei ka nongïaleh na ka jong ka hok ka jong ngi. Ju pynngeit une u surok to PWD. Ha ka repairing ka por shi por. Ha ju pynngeit u surok. Bad dang ka jingshare na komiti sarin komiti thymmai. Bad kwah ka surok ka pynsnoh na Darrang Shnong Pdeng ong koi ter ter. Bad kane ka surok ka jingmut kane. Ma dei ki nongshong mat ki stad ki sien. Ma phi ka surok katne wan ar ka sorkar. Hynrei ka mi ka planning committee kaba shyrkhei kaba stad e juang. Ka sa thuh ju pressure ka sorkar. Ngi ba share na ka por sa por. Ka mi kata ka ring road ong i jong phareng. Kata u surok u pynsnoh baroh kine ki tourist spot jong kane ka thaiñ jong ngi. Kam tong ju leh na Bakur, Lamin, Sohkha, Nongtalang. Ka leh ka thaw to ka thaw ngi National Highway. Man ka thaw ju khaii pateng kine ki kit shmelen rong kine ki jong ki shan sha Bangladesh. Ka sa shlok kata ka ong ki complain. Ki rangbah shnong ki leh shapoh District Council Jowai. Ki sa shlok sha thaiñ border ka jong ngi. Sa share ba i ai ka ba shong pla, tang por sa ju buk motor ban ai. Lada ju buk motor 1000, 2000 ju leh sha pynnoh. Ong i ju ai ki MDC kita ki staff ju ïarap kam ki District Council. La poi ki Jowai. Sa share pla i. Aba MDC di share ko office. Ki ai ki jynjar, jynjar u paidbah. Skhem kine ki rangbah kur. Ha dei hynrei ki agreement ha ju lum katai ka hok ka bynta jong i pdeng kine. La ka case, la mai tu khubor ka case. Uto u men, a ong ïa uto chat ite ite. Hynrei la tu trai, ha mune u men, ka maw to Bangla, u paw Bangla. La ïit ka maw, une u paw na Bangla, di lok sa hynrei. Pynkyriew wan ka chadu sha kata ka mei na ka jong. Kata to ka jingma. Hynrei ma ai ki nongshong mat, ki stad ma ai ki nongshong mat ki sien. To ju pynduh pyndam ïa ktien ïa lung ka hok jong u paidbah. Bad sa kane ju ong hi hi. Ka u experience ti pok ka NGO kane hi. I ha u snem 2009 ka JSU. Da file ka mi ka RTI pok District Council. A thui shi bok lan kita ki dukan rmen ki ar ti pok Jaintia Hills. Ha u 2009 kane hi ki paidbah. Ha u 2009 file ki RTI. Kan ïoh spah tylli ki dukan rmen ki ar ti pok Ladrymbai, Khliehriat, Jowai, Amren ter ter. Ka jingmut ka khaii ka pateng da lum u rmen. Naduh u bud suk khlia, u duh ku klu pata, haduh ki leh ki ong ki miang ki dukan, ka ki hardware ki mi tuan ki dukan. Ka ñiew spah tylli ki dukan ïa ki jingkren jong ki rmen. Kata to adi ki trading license lyngba kine ki MDC. Bad ma ki phla hi ma dei ki jingïoh. Ma dei ki jingïoh na ki dukan ka 5000 ha ka shi pynloi kane hi. Bad ki jingduhnong man ka 30 klur 60 lak ha shi snem. Bad kine ki poisa i ti ne dukan man kane hi kine sa diam paidbah. Kine ki poisa a leh sha Rajasthan, Gujarat, Kolkata, West Bengal ter ter. Hynrei ma dei ki nongshong mat ki sawthuh, ma dei ki nongshong mat ki te ïada na bynta ka khaii pateng, ma dei ki nongshong mat ki sawthuh ka jingeh u paidbah. A kam tu wan ju ai trading license ha ki rmen. A kam tu wan ju ai trading license ha ki khaii pateng ki rmen. A kam i du kumi ka khaii pateng pra i ka poisa ïa kren na ka por sha por. Kata to ma dei ki nongshong mat ki stad. Sa kane ju share khadduh khadwai bad kyntang ïa wai. A ngeit na ka shnong na ka burom. Ani a biang por ka Amkoi a lum kai ka shnong. A ki thaw a wan e ka pynbiang ka por. Ka jingkyrpad ba ki paidbah. Ka jingkwah ki paidbah ju ngeit sha sngi. Ka jingkwah ki paidbah ju dei sha sngi. Hynrei ka dang ïa ka ïung nga la dep ka meeting. A sa a phone rangbah shnong. Ha burom ha kata ki pok kan 8 baje, ka 6 baje. Ngi a pong kane 6 duna. Kata to ka akor burom u ne kyrtong jong ngi. Ba ka jingkyrpad ka jong ka ktien ha kane ka election auto ki kita ki Kita ki ong ki bor halor ki kyrshan kine ki kyrtong. Ka ktien ka ong kine ki kyrtong. Ba u la khie u la pynur riap pynur synthiah kan dem na mynta election. Hynrei i wan la sngai ne i pyndep election. Ka kata ka jingmut. Ka kata ka jingmut la sngai ne i pyndep election. Ka jingmut du ka mih ka ju ngeit ki leader sha sngi sha poi ha ju pynkham ïa ka posa ju kti ka hok paidbah. Ïa ki paidbah ki ïam poi. Ma ki leader ki ngeit sha sngi ka posa khana i ha kane la dep ka rally khana i. Kam ba dor phone ne ba kdiang ta ju lum ka bor ba ka aiñ ju ai i. Ama sa ong i. I te ki posa ju kti ka hok paidbah na phan. La dep ki te ki paidbah ki lum la ka posa ju shet kari ka vote. To i ki paidbah ki lum posa ju shika kari u ne u MDC u shah pynbor sha election ha ju wiar kari u ran snem thru snem. La ka jingsaja la ka jingsaja ki bor shong thuh kari ki te ki trei mon sngewbha ki te ki trei na mynta ka imlang ka sahlang. Na kata ka daw to man ki jubro ki stad, na kata ka daw to man ki jubro ki shynphang, na kata ka daw to man ki jubro ki ktiang ha u pra. Ngi ïa u ring ki ne jubro ki shet vote ha ngi. Ngi ïa ba to jubro, ngi ïa to jubro u lum ka burom. Hynrei kyrpad ngi ïa ki ha phi ki paidbah. To ïa duwai ha u pra ha ka election 2025. Ha dei ki nongshong mat, ha dei ki nongshong mat. Ki eh shnam ki synshar, ki shakri shnam ki paidbah, ba ki sahtuh ka jingeh ki paidbah. Ka jingkyrpad ha kine ki paralok ki sah ka hok ki jingum posa por election. Ngi ong duh ka mih ri hi, ba la pynbor hi ïa i, dei sa da julum. Hynrei ba shet kari ka vote, to i ki paidbah, ju shika kari ha kine ki kyrtong ju jop, ha ju wiar ha ju khew ki, u khih u rep na mynta, imlang ka sahlang. Ka jingktah to hi kri. Na kata ka daw ong i ka ktien ha kata ka last night. Hynrei to ki paidbah ym poi mi bumi. Man kita ki atiar, man kita ki sipai jong ka shnong. Ki kret ha ka last night. Thep ki le ki ngeit ki sngi ki put da bor posa da bor tyngka. U Rahul Sushen Brem Delegation, aw posa da shi tyngka. Dang met kena i ki por lamin. Ki por lamin ba ki por. O lamin ba ka Dawki. O tang sumit ti lamin ba di po. Dawki. A liang ka canvass kena hi. La dep noh canvass di po lamin paidbah kena hi. La liang shi man mai kena hi. A pynkham hi 10 20 tyngka. Ba hapoh Dawki bichu. Ani a mai ku neu to kyrtong u khlem posa. Ïa bukti tang mi u modero. A bukti tang mi u ro u jubro rangbah. Bukti tang mi ka man mai. Bukti i paidbah kena hi. A man ka pop hi. A man ka pop hi. Shi katne da a ne ka constituency ka jong. Shi katne da ba ka jubro. Ha ka por election kena kam posang. To ngi man jubro un sa tu ka a ka hok paidbah. Bad na kata ka daw ong i, ha ki paralok ym poi, to man ki ïa sahtuh lang, duwai ha u pra, duwai ha u pra, aw pher jar ka jingngeit, ha dei ki nongsynshar ki sahtuh, ha dei ki nongsynshar ki shynlam, bad ha dei ki MDC, ha dei ki MDC, u alang u ba na por sha por. Te da ma ki District Council man ki, ka District Council man ki, ong u me u modron por darang, ka District Council a ka ti ICU. Ka District Council a ka ti ICU. Ma kine ki rangbah ki dero ki man mai ki man pa. Ki dang kyrshan ha kine ki sitting MDC katne. To i hi ata kate ki District Council ki po ICU. A kam hi, a kam ju sahtuh, ha dei ju pynshloh, kita ki sien ki stad, ha man ki nongshloh mat, ha ei ju tdeh ki District Council na po ICU. Ba ngi ong ïa kami, ka unit ka jingjop ka jong, ju ong ïa ki paidbah, shisnem arsnem ju bopor ka ngi, ha pynpeng kari ki District Council. Aw to tuan ka suk. Ka tulop aw dei tuan. Ngong ka aiñ ka kanun a tuan ki share. Bad khamtam ka session ka jingïalang, ïa ka dorbar thawaiñ District Council. Ama shep diam ka ne kena i, a kut ka session u ran 10 minit. A ki paralok ïa share kai. Ong ki MDC ki de, a kut ju dei cha ba dei sret ki po office MDC. A kwah ju psiah kita ki MDC ju dei cha. A kwah ju psiah kita ki MDC la dep ka session ïa share kai ïa dei sret ki po District Council. Hynrei ïa ong hi, ma pong ki thong ka jingjop, wat ka District Council, ïa ju ong hi ki paralok MDC ma ban ki boi ki thong ka jingjop. A kam ïa ka live video, ha social media ha mai, u ai uto u MDC ki pok bar, u ai uto u MDC ki pok JHADC, u share na mynta ka hok jong paidbah. Da ba ma ïa ka waheh poultry ïa shim mynta ka hok ki District Council. Ka ngi ani ka ngi ka ngang hi. Apa tu cuman ka shmie tu ne. Ka ngi ka ngang halor ka hok. Da ba share uta u sitting MDC ha ka hok jong ki employee. Da ba share uta u sitting MDC na bynta ka sien ka jong ngi. Ka ngi ka sa sor. Man da ka ki shmie ha share ka jingshisha. A share tine a kwah ju pynsathuh ki paidbah. Ka bor tyngka, ka bor shuwa, a man ka jingïuh ha ka synshar ka khadar. Ong ka mi ka man mai ïa. Ong ka Rahul a ngin ki sngi ka kwah shikai lu ka mi ong ka. Man te ka ka man kine kiba jok MDC MLA. La ngin ki sa sngi. La mut spread ta hai ka chan election. A kan roi tai kai nen. La ma kan mi ka kan sa ka chi chan. Ong ba man te kai le. Ju kti ka hok ka man mai. Ka kti ka hok u rangbah. Tong te ki share. Tong te ki share. Man ngin ki sa sngi ma spread ta hai ka kan sa chi chan. Pun na u sushen. Nia ju lum ka bor. Nia ju ong ha ka aiñ ju khep le ju prong. Ato ka share a kwah ju wanrah ka jingkylla. Da to ka por ju wanrah ka jingkylla ka synshar khadar ïa ki war. A share ka kol shor ka employee. Da ba ai ma ki MDC. Ki share ha ka kol shor ka riti ka dustur ki employee. Na ta ka daw ong hi paidbah. Ai la ka constitution di ka kynti. Ma share pynïa share di ne. Ma share pynïa ha ka constitution di paidbah. Ma share pynïa ka nari. Ka ko ya ko. Man sa tho ïa ka share i. Man yong bret ni Mawlai, mat ki share. Shi jang mo. Ha Mawlai, ha Mawlai, ha Mawlai.